Haka video baladap ngi iba matab nap ulit kwai da ka pendon kam. Da ki shortcut premium set. Henry haka ni ka video laong ba ula pendon kam. Da ki shortcut super set. Kador jong ka super set kadai. Siajar lai spa praputengka. Kador jong premium set kadai. Tangkat wei spa. Lada pikwa bantit yakini kisen. Siul pakapisa deka Google Pay how mobile number. Pra-pralai new unreal lai kandai. Screenshot ya ka payment jongpi. Pa syangi ya ka kerteng ya ka address jongpi rengkat bat ka screenshot. How WhatsApp number jongi kendai not pra kendai pra. Prai wei sao ar pra. Bat ngin sapen poi ya ki order jongpi klem jeng artatien tang hapo kasitayo. Kata kadai nadu kasngi bapi order. Ngila da kabasuk ban pen poi ya ki order jongpi syaki shnong jongpi klem jeng artatien area. Kad bakatiar jongpi pimpat yo akti. Kapisawat lada pila siu lupa hangiru. Kadang day ka jongpi. Henry lada don kenu sngubha phone. How number prapralai nyew anriu lai kandai. Bad lada pisngo wartatien. Ya karkom kleru phone hangi ngin batai fi. Lani ngilaban IP de kaling jong ke video. Kibang yaladap shna baladap pen i. Kumno ban kle. Lani kumno ban pendon kamiki. She said pin your arteli liquid. Lani sen but she pocket powder. Powder ulong ubadon kam hadu kata-kata haba pikwaisen. Haga super set pin your arteli liquid. Shortcut super but shortcut red. Shortcut red udon ru ka jing pendon kam kaba kerpang da kaba pila banshna bindia tang dau teusen ubas maubi da kaba pinshu kle ho atala ne moida bat kle kam kendiat kenang ba pin yo ban lang lani shna kum ubindia ban sop yo kwai jong pi pimdon kam shu ban tiet bindia haka set jong premium pat pin yo bablu bat bastem ubablu udan ka jing pendon kam ka ba kerpang da ka ba pila ban spray ro hawi kun ngap lani kenyang. Shortcut super udan kata ka sen ka ba klan ba bat ka jing sma jong kalong ka ba klan bat ka ba compare dena kata kedaw saong super. Pendon kam da ki shortcut set ban pentikna ya ka jing da do ka jong pi. Wow matap nep la yo shibun ki do ka.